Naga benta ban penbet penbiang ya ko umbam umdi hakin riu tili kisnong kiba hakathain bernihat kiba kemthup ya kasnong paham moang khanyomer lum nong thamai lum nong rim harli bagan bernihat proper bat rong hana nakaliang UMLA ka Jirang constituency uba Sostenos Sotun bar UMDC uba Victor Rani harangkat kinong yelam ka senjuk ki rangbasnong bernihat area bat ki officer nakatanat PHE menta ka sengi ka khandai trik ukala lengkot kilalai banjurep ya ka telong umdi kabaha kasnong shakhoi kuna kaba ka te ka telong kadai ka batuit nakawa ngei right nong lingdo katay ke jingli jurep jong MLA kadai nakabenta ban penbit penbiang susu ya ko umbam umdi sakitay ki inriu tili kisnong ki baha bernihat hadin baladep ban jurem nakaliang MLA habakran sikilat pathai khubor uloong badang don kam ban snab ha ya katay ka telong nakabenta ban yada nakanu ka jing jaklia lane ka jing penjabo ha katay ka telong khnang baki pai ba nong song snong jong ki inriu tili kisnong kinyo ya ko umbam umdi ka bakhuai ka basuba ban light nagi khinyang jingpang ki bala ban khata naga jingjaklia jong ko umbam umdi bat naga benta ka jingpen bhai ka te ka telong nakaliang MLA uloong ba unsale ban pensngo pensngap sikibor ki bahalor jong ka sarkar ki badai pet ya kane ka benta ha ka te ka jingjurep lai don langru ki nong yelam snong ka shakhoi kuna ki bakenthop yu rangba snong uba Henry nongrum wa advisor ka dorbar snong uba Leandar nongsli bat kiwe de ki khot jong ka dorbar snong shakhoi kuna kabana kaliang ka jongki ru hadin ka ji karan penbet bat snguthu jingmun ki lakloi ban ai ka ji trelang na ka benta ka bha ka miat jongki nongsong snong jongki te ki henriu tili ki snong ki bayo ya ka umbam umdi lengba na ka te ka telong to hagne ka se ka jingwan ka jongi na kaliang jonga MLA bat MDC ringkat bat ki nong yalam jongka senjuk ki dobrosnong idon chairman secretary bat ki member jongka senjuk ki dobrosnong nangtang idon lang bat ke department dan SDU ba kurba bat ki staff ki bedon lang dewan ban yasman lang hang for nam ta ka inspection hagwide ba kene kadam ba ki pajba na ki industry ki snong abonihat ki bam na kene kadam ke jingwan ka jungi hang digapor kolong ban yo ban pej ban khmi khamtam me ko umbam umdi bakadai ban long ko ke ba kuj basuba bat ban yo ban pej ru ya ka jingdon kam laba ngin hab ban extend biang ban tho se ka sarkar ban tho se ka department nam ta ban extend biang ke te dam namar ba nakapor se por ka jingkiu jong kinong song snong ka lanang bun bat ka jingdawa ka lanang bun te ngidon kam ban yo shu ya kumno ban pensngau sa sarkar ban pensngau sa department nagmunta banginyo biang ya ka extension habibi bat kanika dam ka sus ka ba kata ka telong ka ba ipat ba na kinigi snong sibahap ka bonihat area hibaro ki inriu nyukli ki snong gibadon hakiti snong boni ka bam na kanika snong de katkum ka jingpai ki jingpi ki jungi ngisuban pawi ki jingkublai ru ya ka dorba snong rangba snong ba Henry jong ka jugay kuna bat ki nongkit kam snong gibala edon lang gibala ewan lang ketika jaka nak ban pej ban ngiladon ru ka jing kren ban katpat iki ba makiru kenyarap lang nak benta kumno ban yo ban bakanum don kanu ka jing penjaklia hagwide bat kene kadam tang ba kanlong ka ka bakut ka bapoi se kene ki than boni hat hi borok we dena kalian ka snong jugay kunaru gilai penpau ya ka jingso kemen ka jungki ka jingwan lang ka jungi helikopter bat kila ai ka jing trailang bat kinang susu ya ka jing trailang na nang ne sakmat bat ilayar yo ru sakaway ka site inspection hagbedai bat ka extension jo ka dam dengan sebu ya ka jing terpat sa ka department ringkat ka jing tray-stom lang na kaliang ki officers dengan commence camp ba insayo ban nang penbit penbiang susu hagbedai ba umbam umdi na kabenta ki snong ki bahap ka bonihat area hiborok we badon hakini ki nrefli nyotli ki snong ki ba bam na gani ka tulong